To nga sngew ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba ju peit ïa kane ka video kaba nga ju batai shaphang ïa ki kynja dawai. Te nga tharai ba baroh khoit phi ïa don ha ka met ba koit ba khiah. Bad nga kyrmen ba phi don ruh ha kata ka met kaba koit ba khiah. Te sa shisien pat lyngba jong kane ka por nga kwah ban batai biang ïa phi shaphang kine ki kynja dawai. Te mynta nga don sha kane ka shnong Umtyngar Mawjrong kaba dei ka lynti kaba wan na Sohra sha Shillong. Katai ka dei ka surok kaba leit shati sha Shillong. Te shim korit ring ïa nga khyndiat ba ngan batai nga. Nga kwah ban batai biang ïa phi sa shisien shaphang kine ki kynja dawai kaba nga ju batai na sha ka por sha ka por. Te nga tharai ka dang shai namar mynta ka la dei ka por janmiet, ka la dum sngi. Hynrei nga tharai ka dang shai lada ngan batai namar ngam ïoh por shibun phi ban da ba ngan leit sha khlaw sha tap kumne ba ngan batai shaphang kine ki kynja dawai. Hynrei mynta ruh phi shu la ban ong ba ngi shu wan donkam na Sohra. Kaba nga sa poi kane jaka pat de nga i ba ki don kine ki kynja dawai. Nga kwah ban batai ïa phi namar ym dei ba ong ba nga shu wan kai, ma ki don ki briew kiba pang mih thung, kiba pang mih thung pang proi ha ka ktien jong ngi ki ong ktien Maram. Namar nga nga dei Maram. Te nga wan wad dawai namar ki ong ba sngewbha pynwad dawai ba ngan ïoh ban sop. Te nga poi kane jaka pat de nga ïohi une u dawai, nga kwah ban batai syndon. U dawai ba nga kwah ban batai ïa phi ha kane ka por ka long ba shaphang u dawai HIV. Namar ki la bun bha kiba ju kylli ïa nga ba sngewbha sa batai lem shaphang u dawai HIV. Te to nga kloi lan ban batai ïa phi ha kane ka por. Hynrei namar nga ïohi pat de tang shi jait namar ki dawai kiba dei namar katu ka jingshitom ki don bun jait phi. Te kim don pat de ha kane ka jaka. Ki dawai kiba bun bha kiba ngi ïoh ban pyndonkam ki bun na West Khasi Hills. Na shane pat de ki duna ki kynja dawai. Hynrei nga ïohi u don une shi jait, nga kwah ban batai syndon. Lehse nga sa da dei ba nga ïoh ban leit shati sha thaiñ West ba nga da ïoh ban batai biang, ynda nga la ïoh ban rung khlaw kumto nga sa nang ïoh shuh shuh ba ngan batai. Hynrei mynta pat de u don tang shi jait. Nga lah ban ong ba ki dawai namar katu ka jingshitom ki don da ki 15, 20 jait. Hynrei mynta pat de u don tang shi jait, nga kwah ban batai. Ïa kaba phi phin sa lum thup na kawei ka video sha kawei pat phin sa shna hi. Te ane korit ngan ring nga kham jan ba kin da shai, kin da sngew. Nga da pynithuh syndon ïa une u Jeremy. Lehse phi sa kylli ong ba Jeremy aïu kum utu. Te ba por mynta phi um don sla shuh namar u la ïap por synrai, phi la tip em. Kino kino ki kynja wat ki phlang wat ki dieng ruh teng teng ki hap noh ki sla. Te ynda u la mih ka por pyrem ka por lyiur pat de, kine ki Jeremy ka mut ba ki khie lung biang ki sla. Te peit bha ngan batai ïa phi, u dang don kine ki sla khyndiat eh. Ki long kumto peit. Kine ki sla ruh ki la sdang, ki la tymmen, ki la sdang, ki la tlor sdang ban hap noh. Te ngan shu pynithuh namar u don tang khyndiat. Une pat de ha ki por lyiur ha ki bnai July, bnai August, September kumto ki don soh. Te ki soh jong une pat de ki long baïong baïong, ki long kum ki sohpriew, ki long sohpriew shah. Te ki da la ih kumto, ka mut ba la dei ba phi khyrñiot kumto ka long ba ka saw, ka la long ka saw kum ka snam. Te ngi smat bha ban ïa bam, ki mrad ruh ki smat bha ban bam ïa u soh jong une. Ki bam ïa ki soh, ki bam ïa ki sla, wat ki sim ruh ki smat bha ban puh ynda u la ih namar u da la ih u saw kumto ka mut ba u thiang bha ban bam. Te ngi ruh mynshuwa ka por ba ngi dang rit ngi smat bha ban bam ïa u soh jong une namar ngi pat de ngi khot u soh, u sohpriew shah, u soh ïong. Namar u dei u ïong, sohpriew shah ïong ïa ong ta. Namar une u shait mih bha kine ki jaka kiba long sngem, kiba long, ong ym to, kiba long them ki jaka kiba long sngem ki jaka u smat bha ban mih. Ha jaka ktieh kumto jaka ba la ih shrah ki briew ki pynthor ktieh kumto u smat bha ban mih. Te sngap ngan batai ïa phi. Ngi ïa une ngi pyndonkam ban namta kata ka jingpang HIV. Nangta ngi leh dawai vitamin. Vitamin bad da ka la kynthup lang ka vitamin snam. Namta ka iron kaba long ka vitamin khlaiñ. Nangta u pynlong khlaiñ ïa ka met ka phad namta kine jingpang kiba long antivirus la ban ong. Ki jingpang khñiang namar kane ka jingpang HIV ruh ka la long ka dei ka jingpang virus. Te u pynlong khlaiñ ïa ka met ka phad. Te u pynlong lada la ban ong ba lehse la ban ong long kumba nga kren shukor ïa ka sexual ruh la ban ong ba u pynkhlaiñ namar u pynkhlaiñ ïa ka bor met bor phad. Ïa kaba lada ngi dih na dawai ka pynlong khlaiñ, ka pynlong vitamin, ka pynlong pynbiang snam ruh ïa ngi. Te phi hap ban pyndonkam ym dei ïa une u ding shiah, hynrei ngi hap pyndonkam pat de ïa u thied. Ïa u thied. Te phi hap ban tih ïa u thied napoh sah shiat. Te namta kata ka jingpang pat de la ban ong ba ki bun jait kaba nga la ong ïa phi mynta. Hashwa ban sdang ïa video ba nga ong ïa phi ba lada nga batai shibun ruh kam myntoi namar ba u don tang une shi jait lada dei ba nga poi shathie sha thaiñ West pat de namar ki bun jait ba nga la ïoh batai syndon ka mut ba phin da ithuh syndon namar lada nga ithuh nga shu ïathuh tang da ka kyrteng. Ka mut ba phi shem jingeh trai ban sngewthuh namar ha la ki jong ka jong ki ktien kiba ngi khot ka mut ba ki ïapher. Te ngan shu batai ïa phi tang ïa une shi jait mynta ngan sa batai biang ïa phi ha kiwei kiwei ki por lada dei ba nga ïoh lad ban leit shathie sha thaiñ West ba ngan da ïoh ban lada dei ba nga ïoh rong khlaw kumto ba ngan da ïoh ban batai. Te namta kine ki jingpang sngap ngan kren sha phi khyndiat ïa kine ki jingpang HIV. Te ka mut ba namar ngi tip ma ki bun kine ki jingpang kane ki jingpang HIV pat de ki briew ki mut ba lait na tang ki da phah leit test ki tip bad kin sngewthuh ba o ka dei kata jingshitom. Hynrei ngi kiba ai dawai ruh ngi tip bad ngi sngewthuh. Ka long kumne ha ka por ba phi dang sdang ngan shu kren lyngkot lyngkot ha. Ha ka por ba dang sdang kane ka jingpang la ban ong ba mar shu sdang kumto lei um lap ïa kane ka jingpang. Hynrei hadien kumto kumba 8 sngi lane 10 sngi kumto ka mut ba ka la sdang na katu ka jinglong kynthei shynrang ka mut ba ka mih katu ka bali bali kaba long kum ka eit mut la ban ong ka long bir bir kumto ka long bali bali. Te ka kyntiew sha nangto. Nangta ter ter nangto ka mut ba ka la u sdang ban kynjut nga lada nga kren ka jinglong shynrang ong u kynjut utu jinglong shynrang. Te ka mut nang kynjut kumto katba nang slem kata u nang rung nang rung. Ka nang rung katu ka jingpang shapoh. Te lada dei ba ngim dih dawai lei ka nang ngam nang ngam shapoh ka mut ba kan shong tynrai ha ka snam. Te nga trai ngam da donkam ban batai ha kano ka rukom ka wan kata ka jingpang lane ha kano ka rukom ngi ïoh kata ka jingpang lada ngam kren ïa kata ka phang ruh nga trai ba phi ïa sngewthuh. Te ngi ba ai dawai pat de ngi tip namar kiba wan shim dawai nangto na ngi pat de ki don ruh kiba lehraiñ ban leit hospital kumto ki shu batai ïa ka jingpang. Nangta ki don ruh kiba la dep phah test kiba sa wan ban dih dawai. Te kiba wan dih dawai nangto na ngi ka mut ba la da ki phew phew hajar kiba wan dih dawai namta kane ka jingpang HIV. Te ka mut ba ka da la jur kane ka jingpang lei nga shu buh lada namar lada ngi leit phah test ka mut ba hadien 6 bnai ei ei 6 bnai shaneng la ngin sa lap ïa ka jingshitom kaba don ha ka met jong ngi lada ngi leit phah test. Hynrei hapoh jong ka 6 bnai ka bun ba kam paw lada ka khlaiñ ka bor met lei bun kam paw tangte ha jinglong tlot ka bor met bor phad kumto 5 bnai 6 bnai la long ka la paw. Hynrei da ki snem pat de mut ka paw shai bha lada ngi leit phah test. Te ka da la jur kane ka jingpang ka mut ba ka ktha kine ki khlieh. Kane ka khlieh ruh ka long ngieng ngieng ka long bayong ka khlieh ka long king bayong. Nangta kine ki dohksah ruh kine ki dohksah kti kine ki dohksah kjat ki long pyrkhing ki long pyrkhing bha teng teng phi kwah sdang ban pynkhih met ban long exercise met kumto namar ki long sakhrai ka met ka phad. Te kumta ka nang jur nang jur nang slem slem lei ka la nang jur nang jur. Te ngi ruh ngi ai dawai namta kitu jingshitom. ïa kiba hapoh jong ka 5 snem, ka mut ba ngi dang ai dawai, ki dang bun kiba lah ban pynkhiah. Hynrei kiba la palat ïa ka 5 snem lei, ka bun ba lada ngi dih dawai ka mut la long ba ngi shu dih dawai ban pynkham, tang ban pynkham jrong ïa ka rta ban im, hynrei ban ong ban pynkoit pat de ka mut ba um lah shuh. Hynrei hapoh jong ka 5 snem pat de ngi dang ai ka dawai, dang bun kiba lah ban koit. Te kiba shitom kum kane jingshitom ka mut ba kine kiba pang 1 snem, ka mut ngi hap pyndih dawai 1 snem. Kiba la pang 2 snem, ngi hap dih dawai 2 snem. Kumta ter ter haduh 5 snem. Te kiba la palat ïa 5 snem ka la long kumba nga ong mynne. Da dih dawai ka ba long tang ban dih dawai ban pynkhlaiñ ïa ka bor met bor phad, ban pynkham jrong noh ïa ka rta ban im, la ban ong lehse lada ngi don ïa kane jingpang ngi lah ban ïap noh tang 40, 50 snem, ka mut ba ka lah ban extend ïa kata ka jingim ka jong ngi. Te lehse la ban ong ba sngap te une u briew kren biria than, hynrei em, ym dei ba nga kren biria. Hynrei nga kren ïa ka jingshisha kat ka jingtip ka jong nga lyngba ki nongwan shim dawai. Te phi da la siat ïa u thied jong une ruh em. Ym dei kein da une u shi jait, sngap bha ïa ka jingbatai. Ym dei da une u shi jait, da ka jingsiat nga la ong kumne ba da kumno 15, 20 jait. Te da la dih ïa kane ka dawai ba siat na une lei, ka mut ba ngi da la thngan ka long kynting pri. Ka long kynting pri, ka long ba ka long tlot ka met ka phad. Te u ïarap ruh namar kane jingpang pynhiar, u ïarap ruh namar kane jingpang suot, lane namar kane jingpang ñiang sohpet, ngi siat lang. Hynrei ka long ba kham kordor eh pat de ka dei namar kata ka jingpang virus, ka jingpang HIV. Te namar ki don kine ki kynja khñiang, namar ka long anti pat de, anti ka mut namar kine ki kynja khñiang, kino kino ki kynja khñiang u la kynthup lang. Lada dei khñiang cancer ruh la kynthup lang. Na ka bynta kino kino ki kynja khñiang ka long ba ka la kynthup lang baroh kane ka jingshitom. Ka long ka pynkhlaiñ ïa ka bor met bor phad ka jong ngi lada ngi dih dawai. Bad slem slem lei ka long ba kitu ki khñiang kin ïap noh kitu kiba don ha ka met jong ngi. Lehse la phin ong ïa nga ne, une u briew lehse u lah ban kren ïa kaei kaei u bym tip lane u shu kren ruma, hynrei em. Lada phi phim ngeit ïa kata ka jingbatai jong nga, phi lah ban wan ha ka jingbatai jong nga. Nga kloi ba ngan kren ïa ka jingshisha, lada dei phi ong, lada phi don kum kata ka mynsiem. Lada phin wan hangto, lada ngan sa batai, phin dih ha kata ka por thngan phin ong, oh, pleng shisha une u briew u batai jingshisha, ym dei ba u thok. Ngi ai dawai ha Shillong, ha Umlyngka bad ha Nongstoiñ. Mynshuwa ngi ai ha Sohra ruh, hynrei mynta pat de ngi la ai noh sha Shillong ba kin kham suk ki paidbah ki nongwan shim dawai. Te tang kita ki jingbatai ki jong nga, namar ba ngan batai bin pa bin pat de, ba ngan kren, ba ngan shu ïathuh ïa ki kyrteng dawai kumba la ong mynne ruh. Ka mut ba ym myntoi lada nga shu batai tang ïa ki kyrteng, namar lehse ha la ki jingkhot jingkhot ki kyrteng ka mut ba phim ithuh. Te lada dei ba nga ïoh leit shathie ngan sa da ïoh ban batai syndon. Te bad lada nga kren bin pa bin ba ngan batai bniah thik pa thik pat de, ngan da kumno kumno ruh shi kynta shi kynta shiteng kan shim por ba ngan batai. Lehse phi thait lada ka jrong palat ka jingbatai ruh. Hynrei lada ngi leh kumne pat de ka la long kumba ngi advertise lane ka long ba ngi ïathuh lem ba une u la dei shi jait. Te khnang ba phin lah ban bat, ka mut ba peit bin kawei pa kawei ka video ba nga ju hikai shaphang ïa ki kynja dawai. Te ka mut ba nga poi ha kawei ka jaka nga batai, nga poi sha kawei ka jaka nga batai. Ka mut ba lada phin lum thup shi jaka ka la long ka jingmyntoi bad ka la long ka jingkyrkhu namar ka jingtip ka jong phi ba kumno ban shna dawai. Te nga tharai ka la biang tang kata kaba nga batai, namar ka bneng ruh ka la kem ïong. Te nga sa nang batai shuh shuh ha kiwei pat ki por. Te ngan ai lang ïa u number phone jong nga, lada dei ba phim shai lane lada dei ba phi kwah ban wan ïakynduh ïa ngi, khnang ba phin suk. Te nga la ai ïa ka location mynta, ka location kaba ngi ai dawai ka dei ha Umlyngka, ha Dong Mawpun bad ha Nongstoiñ. Te u number phone jong nga u dei 88372005201. Sngap ong sa shisien, 88372005201. Nangta sa uwei number pat de u dei 6033302751. Kita baroh artylli ki dei ki number jong nga, phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por lada dei ba phi sngew donkam. Te nga wan ha kane ka jaka ruh nga wan na Sohra, ïa kaba nga leit donkam. Te nga wan ha kane ka jaka ruh ka dei ba nga wan wad, namar ki don ki briew kiba kiba pang mih thung, kiba mih mih thung kumto. Ha ka ktien Maram pat de ki ong ka proi. Te ka phah wad dawai sop ïa nga, ta ka daw nga wan sha kane ka jaka ba ngan ïoh ban wad ïa ki dawai sop. Te nga la ïoh ki dawai sop, nga la thep hangtai kali, kata hangtai ka kali kaba nga la ïeng, nga la wan buh hangtai, lehse la dei ban pyni lang ha jingshisha, hynrei nga la leit buh sha kali, nga sa wan biang shane ba ngan ïoh ban batai ïa une u dawai namar nga ïohi u don ha kane ka por. Te nga tharai phi la shai, lada dei ba phim shai ruh sa phone ha kita ki number kiba nga la ai ïa phi. Lane ba phi kwah, lada phi kwah ban tip detail bha pat de, phi lah ban wan ïakynduh ïa ngi. Kata ka location kaba nga la ai mynne ha Umlyngka. Te ngan sa nang batai shuh shuh ha kiwei ki por, lada dei ba nga dei nga ïoh por ban batai shaphang ki kynja dawai. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi kiba peit, ba kan long kata, kan long ruh kata ka jingmyntoi ïa phi kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka jingbatai ka jong nga wat la ka long kaba lyngkot. Te khublei shibun, ngan sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.